Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Nagamenta ka jing tip jong ki nong syong snong ka jela ka jongi, kumbangi jo pentip na kapor siya kapor, ka sampel ka bangi lalum bat ka bangi lapha nagamenta ka testing kalong, hajar news pa khat ka report ka bagiyo bat ka balong negatif hajar sans pa khandai thun nyau tuli nangta ka result ka bangidang up kalong shispa artali bat kumba phitip khat lai tali ki case ki don khat wengut kila khlan bha manta iwei balaklat bat iwei pat idang long active hadu kani kasngi kabamenta.